von Jinkuslei, aber Gaspar nie Jokerhai. Wat le rain wan om pet shajai, Glen no baroki Jinkuslei. She's seen, she's nam, ni shat ni kman, haba kindu, parlok teng teng. Jing so ba mình xin các men lòng cũng đâu ai ba ai Jing kian đang biang ka por watan le no ai Yung sayang ating hapirtin Haba sung si ki bun ki jing per ka Jing pang ki wan jing e ni ma Jing super thai thai tang ha jing kman Wa so nong wei kun ju ng shem Real spot ne du Sam la tam man A le ngin sha